Ju une u paidbah jong ka Sohiong Nongspung constituency um lah ban leit hi da u paidbah shapoh District Council. U paidbah jong ka Sohiong constituency um lah ban shu leit hi shapoh Assembly. Donkam ban jied ïa kita ki briew ki ban leit na bynta jong ngi u paidbah. Na ka bynta jong ngi u paidbah, sngap bha ïa kine. Ban leit shapoh District Council ban ïasaid, ban ïathaw ïa ki aiñ, ki policy na ka bynta jong ngi u paidbah. Ban leit shapoh Assembly ban jied MLA na ka bynta u paidbah. La jied ruh ïa ki na ka bynta san tylli ki snem. Ha kaba kut jong ki san tylli ki snem, kine ki shakri kiba u paidbah u la jied ba kin shakri ïa u paidbah, ki hap ban ai jingkheiñ ha khmat u paidbah. Ki hap ong, paidbah ba ïeit, peit phi la jied ïa ngi san snem, hapoh kine ki san snem kine ki dei kaei kiba ngi la leh na bynta ka bit ka biang ka jong u paidbah. O nga la trei shitom, peit ïa lade ngam don lad don lynti, nga la shu ïaid tang kumne ban shakri ïa phi u paidbah. Lada u paidbah u sngewhun, u ong to ngin ai lad biang ba phin shakri sa 5 lane 10 snem. Hynrei lada u paidbah um sngewhun, u ong to lah biang katto. Lada u sngewhun eh ïa ki kam hynrei u sngew kwah pynthymmai ruh, u paidbah u don ka bor, to ngin jied na dawei, ngin ai lad lem. Ym don ba lah ban kylli jingkylli ïa kata ka bor bad ka rai ka jong u paidbah. Kata kaba ngi kwah ba phin sngewthuh. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta ba nga leit kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, nga ïohsngew ba ki paidbah ki ong, ei Bah Ardent de u MLA u la sdang byrngem briew te phi ïa ngi shane. Nga ong balei u byrngem? U ong, lada um jop uto u candidate jong nga phin tyrkhong. Nga ong kumno kumta? Kumno kumta? Lada ki paidbah ki dang tieng ïa kiba kum kita ki jait MLA kiba byrngem ïa u paidbah, ka pynpaw ba ki paidbah ki dang shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Na kata daw ngi kwah ban law ban loit ïa kata ka jingteh mraw. Balei ngin tieng? Hana ba phin tyrkhong. O u paidbah u jied na ka bynta san tylli ki snem. Une u paidbah ngi kwah u dei ban long u paidbah uba stad, uba shemphang bad uba shlur. U ban ong ïa kiba kum kita ki MLA, are, haba ïa phi ruh ngi dang jied ma ngi san snem, phi wan tuklar noh ma phi ïa nga, ïano ngan jied MDC, ïano ngan jied MLA. Haba ïa phi ngi jied ba phin shakri na bynta san tylli ki snem, phim long u kynrad u jong ngi ban wan ban pyrthen ïa nga, ban ong balei phim kyrshan ïa une u candidate. Peit ho, phi ruh sah tang lai snem mynta. Wat wan kren heh shane. Kut ka san snem ngin bret ïa phi ruh. Kata ka dei kaba ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Kaei kaba jia, don kiba ong, o ngi te haba ngi jied ngi peit ïa u briew phi. Namar ka shong ha u briew. Em. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ ha Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin ïaleit hangtai kum ka team lane kum ka kynhun hapoh District Council ban ïathaw ïa ki aiñ ki policy na bynta u paidbah. 31 ngut kaba duna eh ngi donkam kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit ha Assembly ban thaw aiñ na bynta u paidbah. Kum ka kynhun hap ban rung hangtai, marwei ym lah ban thaw pyrthei. Lada marwei lah ban thaw pyrthei, ngan ym pynlut por pynsaja ïa lade katne katne, ïeh ïa ka constituency bapli, ïeh ïa ka ïing ka sem, ym don kam ïing kam sem, ban shu leit pyrta ban pynshai ïa u paidbah. Kumba don kiba ong haba uta u Bah Ardent u la jop MLA, u la jop MP, u leit kyrbeh balei pat? Namar marwei ar ngut lai ngut ngim pat lah ban leh. Ngi donkam ban rung hangtai kiba don kajuh ka jingmut. Na kata daw ka party ka long kaba donkam. Ka party ka dei ban don ki nongrim kiba skhem. Te kaei ka nongrim jong kane ka Voice of the People Party? Ka nongrim ka jong ngi ka long ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid, kaban ïeng pyrshah ïa ka bamsap, kaban ïeng pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, kaban ïeng pyrshah ïa ka jingleh bor, kaban kyntiew ryntih lang ïa ki nongshong shnong ha ka ri ka jong ngi. Kam dei ba kata ka spah kan shu leit lynnong tang ha kita kiba don ha ka bor, bad kito kiba don ha syndah, ki second MLA, ki third MLA, ki fourth MLA, ki MLA ba ar, ba lai, ba saw, oh, ki bit ki biang, une u paidbah pat nang hiar, nang hiar. Kaei ka kyrdan jong ka jylla Meghalaya? Ka jylla Meghalaya ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi la dei ban long ka jylla kaba khlaiñ. Ngi la dei ban long ka jylla kaba riewspah. Ngi la dei ban long ka jylla kaba la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Hynrei ngi la kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Katba u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya u la kylla long u Chief Minister uba riewspah tam ha ka ri India. U la rung ha kata ka thup jong ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. Ko ki paidbah, phi dei ban tip ïa kine kiei kiei. Phi dei ban sngewthuh pleng, ngi donkam ban sngewthuh kaei kane ka party. Mynta phi jied ïa u briew phim peit ïa ka party. Phi ong kane ka sorkar, une u Chief Minister u la riewspah ïa lade kumne kumtai. Hynrei phi phah ïa u briew uba don ha kata ka party bad u, ka long kumba phi nang leit kyrshan ïa ka kamai ka kajih jong u. Phin khñium ïa kaei? Dei ne ym dei? Na kata phi hap ban sngewthuh ba ka party ka dei ban don ki nongrim. Ka nongrim kaba ar ka jong ngi ka long ba ngin ym pyn da lei lei ruh em ïa kane ka jinglong trai ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka marpoh khyndew bad ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Em, ngin ym pyn. Ngi hap hapoh ka ri India. Tangba ngi don ka hok ban ïada ïa lade. Namar ngi don ïa la ka jong ka history, ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. Ngi don ruh ïa ka thong kaba shai kum ka party ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, namar kata ym lah ban ong, o peit ïa u briew dom don party ruh long. Un leh aïu kine ki independent mynta lada ki jop? Bad no kin leh ïatrei, ki lah ban trei marwei. O mynta lei hap husiar, ïoh don ki independent dur bula kiba shu pynmih mano mano tang ban pynjot ïa ka vote lane lada jop te la leit biang shato. Balei ban hap ban phet noh na ka NPP? Balei ban hap ban phet noh na ka UDP ban ïakhun independent? Balei? Namar la sngewthuh ba u paidbah ha kylleng ka ri mynta u la kwah ïa ka jingkylla. Ki paidbah ki la kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ki paidbah ki la kwah ba yn weng noh ïa kine ki party kiba synshar. Bad kumba ka long mynta ka jingïakhun ka dei beit hapdeng ka Voice of the People Party bad kita ki party baroh kiba don ha kane ka jylla Meghalaya. Ka jingïakhun ka jong ngi ka dei ki nongrim. Ngi kawei ka kynhun ngi ïeng halor kawei ka nongrim. Ba ka nongrim ka jong ngi ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban pynkhuid ïa kata ka politics lane ka synshar ka khadar. Namar dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban law ïa une u soh kyrdoth uba teh, uba sngit ïa ngi kum ka jaitbynriew. U soh kyrdoth jong ka jingduk, u soh kyrdoth jong ka bamsap, u soh kyrdoth jong ka jingleh shiliang khmat, u soh kyrdoth jong ka jingleh bor. Dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid. Katba kita ki party baroh pat ki ong leit lah shano phi ban pynkhuid ïa ka politics. Ka politics kaba jakhlia ki ong. O, ha ka politics phim lah lait, hap thok, hap tuh, hap pynbieit, hap pynthame ïa u paidbah. Na kata ka daw kein sa ong kita ngi pynbieit man la ka 5 snem, u paidbah ruh u bieit beit man la ka 5 snem. Namar kata ka dei ka politics ka jong ki ban ïathok, ban ïatuh, ban ïapynthame, ban pynbieit ïa u paidbah. Ngim don por ban pynbieit ïa u paidbah. Namar kata kam dei ka politics ka jong ngi. Te ka shong ha u paidbah mynta, ka kynhun kaba kumno u paidbah un phai. La un phai sha ka Voice of the People Party kaba kwah ban pynkhuid, ban pynshngaiñ ïa ki longdien ki mandien, ne kwah tang ïa kine mynta kiba pynkmen miet miet tang shuwa ka election. O kiba wan rung sha ki shnong ki thaw shuwa ka election, kiba leh isynei ki paidbah tang shuwa ka election. O sngewtynnat ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kam shym long kaba lehnoh. Nga la jop ïa ka MLA election ha u snem 2008. Bad ynda nga la rung pura ha ka jylli jong ka saiñ hima sima, o nga sngewthuh tang ban shu don bynta ha kata kam pat biang, donkam ban pynkhuid ïa kane ka saiñ hima ka saiñ sima. Donkam ban pynkhuid ïa kane ka synshar ka khadar. Dei namar kata ha u snem 2010 ryngkat bad kiwei pat ki para nongïalam rangbah ngi la sdang ïa kata ka jingïalap ban leit kylleng kylleng ka ri ban pynsngewthuh ba ngi donkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid lane ka clean politics campaign. O nga la shah kynthoh, nga la shah kren beiñ. O ine i Ardent i la sngew khuid palat hana ban pynkhuid ïa ka politics. Lah shano ban pynkhuid ïa ka politics? Ha ka politics te u ksuid u angel hap ïaid lang ki ong. Nga te nga ong em phi, ka bym lah long. Kumno uta u ksuid bad u angel ki lah ban ïaid lang? Em, set se, shu set kai tang ar tylli ki masi ïadur ha kajuh ka sem, peit long kumno utu ka sem, da kam pra phom ngan ïathong. Pynïaid se u ksuid bad u angel phi, ka pyrthei ka lah ban khyllem. Namar kata la shu pynsngewthuh jubor La ïalam bakla jubor ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong u paidbah, la thngian jubor ïa kine ki jingpynsngewthuh bakla. U paidbah u la ïaid bakla ha kine ki bun tylli ki snem. Hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei, ngi khlem shongthait. Ngi la seng ïa ka Voice of the People Party. Ngi la leit kylleng u paidbah. U paidbah hooid u artatien. U paidbah u sdang ban i ba ka jingkren jong ka Voice of the People Party ka long kaba dei. Hynrei ym pat don pat ki riew rangbah, ki riew satar kiba ong to ngin ïa mih lang bad phi Bah Ardent. Ha ka snem 23 haba ngi ïakhun ïa ka election MLA, ngi ïoh tang 18 ngut ki candidate kiban wan ban ïakhun bad ngi. Hooid, namar ka por ngim shym la lah ban da ïit da tohkit bha, ki wan shisha halor kata ka nongrim ne ba ki wan ba ka don kata ka jingpynsngew jong u paidbah ba ka la donkam shisha. Hynrei sngewnguh ïa U Blei ba saw tylli ki constituency ki la long ki soh nyngkong jong ka Voice of the People Party, kiba la rai kut ban ailad ïa kane ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ka Mawlai constituency, ka North Shillong, ka Nongkrem bad ka Mawryngkneng. Te hadien ba ngi la ïoh lad ban rung hapoh assembly, u paidbah u ong shisha kane ka dei ka seng kaba ïeng ha ka nongrim. Kumba ngi la kren, ngi la kren ïa shibun ki mat hapoh ka ïing dorbar. Ngi la wanrah biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew ha ka ri India baroh kawei. Shuwa ba ka Voice of the People Party kan rung hapoh assembly lane kan mih pyrthei, u governor u la kren hapoh assembly da ka ktien Hindi. Hynrei ym don uwei ruh na kano kano ka party uban kren pyrshah ïa kata ka jingwan kren Hindi jong u governor. Dei tad ynda ka Voice of the People Party ka la rung, ka la rung hapoh assembly ba ngi la ïeng pyrshah, ngi ong em, ngim sngap, ngim sngap ïa ka jingkren Hindi. Ka jylla jong ngi kam dei ka jylla kren Hindi. Bad kane ka la pynkyndit bynriew ïa kiwei pat ki jaitbynriew ha ka ri India, ki ong pleng dang don ki riew shlur hapoh Meghalaya kiba nud ban kren markhmat ïa u governor. Pat ju don mano mano ba nud ban kren pyrshah ïa u governor ha khmat. Hynrei ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki ong em, ngin ym pdiang ba phin wan kren ïa ngi da ka Hindi. Wat pynbor kren Hindi ïa ngi. Ka dei ka jylla, kam dei ka jylla kren Hindi. Kata ka dei kaba ki paidbah ki sdang ban i. Nangta ngi la ïakhih sa ïa kata ka bhah thungkam. U don kiba kylli mynta, kita ki, uta u Ardent u kren aïu pat ïa kata ka jingïakhih reservation. Kato ka jingshah thngan jong u ka la shu kut noh kumto tang pynbieit paidbah em. Nin pynbieit paidbah shah thngan. Da pynbieit paidbah te bam bha ngin sha rud sha kiar. Ha khmat te nai bam shabar te bam ha ban da kdang. Shah thngan ha khmat paidbah pynshitom ïa ka met pynbieit paidbah. Ngi khlem pynbieit, kane ka jingshah thngan ka jong ngi ka la hap ban, ka la pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka sorkar kan thaw ïa kata ka expert committee. Kane ka expert committee mynta ka la pyndep ïa ka kamram bad katkum ka jingbatai jong u Chief Secretary jong ka sorkar Meghalaya u ong ba mynta ki la pynkhreh ban ai ka report. Kumno shu kynnoh ba kam long kaba seisoh. Kata ngi khlem don ha ka bor. Na kata ka daw u paidbah ha ka MP election u la phai sha ka Voice of the People Party. O ïa nga mynta te ki thap hangno te ban ïoh mait. Hangno ban ïoh kyrwit ki khnam ki her na ka diang ka mon ïa u Bah Ardent. Ka jingpynsngewthuh bakla. O ym ïoh daw ban ong ba u Bah Ardent u pynjah ïa ka MLA scheme. Ym ïoh daw ban ong ba u Bah Ardent um ïasaid ïa assembly, u paidbah un ym ngeit. Wat hangno ka jingkren jong u Bah Ardent phi kaba ngi lah ban pynsngewthuh bakla. Sei noh shi lain ar lain na ka jingkren u Bah Ardent, peit bret mynta shu paidbah. O i don iwei video mynta iba la saphriang kylleng kylleng, ba la pynsaphriang da kine ba leh pyrshah ïa kawei ka jingkren ka jong nga ha kaba dei ba ka shongkha ka shaman ka jait ka khong. Bad ha kata ka jingkren nga la kren shaphang kata ka jingshong sang ba ki don kiba ong nga la pynpaw hangno kata, namar balei nga la leit sha ki nongkyndong nga la lap. Don ki briew ki ong balei Bah Ardent u kren kumto, nga ong balei phi peit tang kato shi sentence ar sentence. Peit ïa kato ka video baroh kawei kein phin sa sngewthuh nga kren aïu mo. Namar kata ka daw kin don shibun ki jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla. Shi lain ar lain te sngewthuh hi. Peit ïa ka video baroh kawei. Kaei kaba nga don ban ong, lada mih kino kino ki jingpyrshang ban pynthame paidbah da itu i video lyngkhot iba tang 10 second ïa i, wat shaniah, wat hangno ka don tu ka video kaba pyni lut baroh. Ong ïa ki pyni lut kein naduh ba sdang haduh ba kut. Bad phin shem ba kaei kaba nga kren ka dei ka jingshisha. Tangba ym don te ba nud ban kren. Ym don te ba nud ban kren. Namar baroh baroh ngi sngewtynnat ban tap eit miaw. Ka Voice of the People Party kan ym tap eit miaw shuh namar da tap eit miaw tang tang wan ka lyer la beh la sma utung biang kato ka eit miaw. Ngin pynkhuid phar ïa kiei kiei kiba bakla ha ka rukom pyrkhat. Namar ka thong ka jong ngi long ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynbeit ïa kiei kiei ki rukom pyrkhat kiba kynrei. Ma ngi ki nongïalam, Ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim peit ïa u paidbah ïa ka jaitbynriew hangno ka balang ki don, la ki la long Khristan ne em, ngi peit ïa ki kum ki doh ki snam la jong. Ngi peit ïa ki kum ka jaitbynriew. Phi mut ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party lada ngi ïaid lynti, lada ngi lap ïa u briew ba mynsaw ha lynti, ngin ong ei phi la long Khristan? Phi don balang aïu? Ngin ym don por ban kylli kumta. Ka mynsiem jong ngi kam shah, ngi hap ban ong balei jia aïu? Ïa lada long ba lah ngin ïa kit sha hospital. Kata ka dei ka mynsiem kaba ngi don. Ngi la ai tiket ha kane ka election MDC ïa ki bym pat long Khristan. Ym dei tong wei. Ar ngut lai ngut ki bym pat long Khristan ki ïoh tiket na ka party. Kiba don ha ka balang Catholic ki ïoh tiket. Kiba don ha ka balang Presbyterian, kiba don ha ka balang Unitarian, baroh ki jait kynhun balang ki don bad ngi. Ngim ju kren balang re. Namar balei ngi kren kum ka jaitbynriew. Ka balang ka lane ka jinglong Khristan, ka jingbym long Khristan, ka dei ka jingmane Blei kaba u briew u jied, ka dei ka kam shimet jong u ba U Blei. U Blei un bishar ïa ngi ha ka akher ka sngi, um dei uba ardent. U Blei un bishar ïa uwei pa uwei katkum ka jingleh jong ngi ha ka sngi khatduh. Ynda u la pynïeng ïa ngi ban bishar, baroh ngi tip ba ka don ka akher ka sngi, ka sngi bishar ïa u briew bad ïa u khun bynriew. U dei U Blei ban bishar. Ka jingleh ka jong uwei pa uwei katkum ka jingleh, uta hi un hap ai jingkheiñ, ym dei ka seng VPP ban bishar. Da lah ban bishar ka seng VPP te ym lah tieng phi baroh khoit. Phim bud ïa ngi, phin poi dujok. Em, ngim lah ban bishar. Kata ka dei ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei ba u sngewthuh hi shimet. Namar kata ko ki paidbah, wat nym ngat ha kiba kum kine ki jingpynbieit, ki jingpynthame.